Ka long ka khubor dier por khyndiat na ka liang SASCOM ba ngi la ïoh lum. Hynrei ka long kaei kaei kaba sngewtynnat pat ba ngin pyntip bad shi bynta ka nuksa ïa ki khun kynthei Khasi ban bud lada ki don ïa ka mon ban long riewniam ha ka jingim. Mynta ngin wanrah sha phi khyndiat shaphang iwei i riewniam sister na ka jaitbynriew Khasi, iba la pyndep ïa ka jingshim smai kaba khatduh ha ka seng Saint Clare's Monastery, kaba long ruh tang ma i marwei na ki Khasi bad ha ka thaiñ North East ban ïasnoh bad kane ka seng. Bad ita i dei i Sister Mary Rosita Kharmarki, khun jong Bah Peter Lyngdoh bad i Kong Lorita Kharmarki na Pynthorumkhrah Parish. Hooid, ngi tip ba man ki lyngdoh riewniam ne ki riewniam sister ki don la ka jong ka charism na ka bynta ban ai ka jingshakri ïa U Blei bad u briew ha kiba bun ki liang nalor ka kam mynsiem. Hynrei ka jingwanrah jong ngi ïa kane ka khubor khyndiat ka dei ba ine i riewniam sister i jied ïa ka seng kaba kham pher. Kata ka long ban pynlut por beit tang ha ka jingduwai, ban puson ïa ka ktien U Blei bad ym ïoh lad ban ïakynduh ïano ïano ruh ha ka jingim, wat ïa ki bahaïing basem ruh. Namar ki shong beit tang ha ka jaka sah jong ki lynter ka jingim, ban duwai ne ïasaid beit na ka bynta ka pyrthei. Bad kaei kaei kaba ki leh ka dei beit ha ka jaka sah. Ine i sister i la sdang ban leit pynïasnoh ïalade bad kane ka seng naduh snem 2012. Bad i la shim ïa ka jingsmai ba khatduh mynha ka 15 tarik bnai April 2021 ha Vellore, da ka jingïadon ryngkat lang ki lyngdoh babun bad ki kynhun sister bad katto katne ki paidbah. Haba la khmih lynti ruh ïa ki bahaïing basem ban don bynta, hynrei na ka daw ka khlam COVID-19 bad khangdam, ki bahaïing basem ki la shim bynta noh da la ki ïing ki sem. Dear Mother Arul Mary and the former mothers, Sister Aloysius and Mother Maria Goretti, and dear Sister Mary Rosita, and all the sisters of Poor Clares of Perpetual Adoration, and all my dear fathers and sisters, and my dear people. The peace and joy of Easter be with you, and all the blessings of our resurrected Jesus fill your hearts. We are in the Paschal season, which reminds us the joy of the resurrection of our Lord Jesus, who won evil by his death on the cross. Today, our joy is doubled because Sister Mary Rosita is going to give her solemn profession. And as we have heard from the introduction, who hails from Meghalaya, the northeastern part of our country. Hope she is not disappointed because her date was fixed last year, August 11th. Due to the corona, it was postponed, and today is the actual day that she is going to profess the final commitment. I hope you are not disappointed. Okay. And this time, there is a difference in the choosing of the gospel. Usually, they used to choose from the Gospel of John, chapter 15, verses 1 and following. But this year, I don't know whether it is a choice of Sister Mary Rosita or anybody else. They have taken it from the Gospel of Mark, as we have read, 10th chapter, verses 24 to 30, which is also the beautiful passage which tells about our vocation and our discipleship. I dedicate myself to perpetual adoration of our Lord Jesus Christ in the most blessed sacrament on behalf of Holy Church. I give myself with my whole heart to this religious community, so that by the power of the Holy Spirit and through the intercession of the Immaculate Mother of God, our Father Saint Francis, and our Mother Saint Clare, and with the help of my sisters, I may live more perfectly my consecration. Lord, hear the prayers of your people. By your grace, prepare the heart of your servant, Sister Mary Rosita, for a religious consecration. May the fire of the Holy Spirit purify her from all sin and make her burn with your love. We ask this through Christ our Lord. Amen. We wish you from the bottom of our heart.